jingpule na kitab Jeremiah nong itu lupa galandong ko adbukra khot iway hadu khat nyo hagadahi kaju katsnem hamar batsdang kajin sanchar uzadekia usim juda ha ubnai ubasan jong batsnem kabasaw uhanania upun uasur unong yatu lupa uba na jibyon ulakren hanga haga temple utrai hakmar gilengdo bad git bait ba uong kumni uong ukenrat badun bol baro Blei ke Israel ngalapen ken ya kalingkor jong usiem Babylon hapo arsnem ngan sa wanra biang shagani gajaka ya kikiu kipliang baro kiba na kaying utrai ya kiba unebu khatne sar siem Babylon ula rongno nakani gajaka Babylon ngan sa wan yalang biang ru shagani gajaka ya ukun ujeho yakim ujekonya usim gajuda bad ya kinong petwer na juda kibala lech Babylon uong utrai nabangan sa penkeng ya kalingkol usim ka Babylon te unong itu lupa Jeremiah ulakren ha unong itu lupa Hanania hakmat kilingdo bad kitpait ba baro kibaya yeng ha ka temple utrai unong itu lupa Jeremiah ulaong Amen do utrai unle komta do utrai unpen ulong shisha ya ktien mapi bayatu lupa pad wanra biang na Babylon shagani gajaka ya kikiu kipliang kibana ka temple utrai padya kinong petwer paro Henry dosngap ya kande pad ka ktien kaba nga kren hapi pad kipat ba baro kinong yatu lupa kibamenshwa jumpi pad jonga nadu hendai hentai kilayatu lupa shaphang katma kanems niu pad kaklam persha bun kiri pad kihima kibakraw shaphang unong itu lupa ubayatu lupa ya kajinso anda kaktien jong uta unong itu lupa ka urlong hangta ken ansate bau try ulapa de shisha ya uta unong itu lupa ti unong itu lupa hananya ulashim ya kiding lengkor na karendang unong itu lupa Jeremiah pat ulakdia iki uhananya ulakren hakmat kipait ba baro utrai uong kumni kumta ken ngan pen ken ya kalingkor unebu khatne sars im Babylon na karendang jong kijat penrio baro hapo arsnem Henry Jeremiah unong yethu lupa uralegno kato katni por hadien ba unong yethu lupa hanadia ulakdia ya kiding lingkor na karendang unong yethu lupa Jeremiah utrai ulakren ha Jeremiah ki yethu ya uhanania ba utrai uong kumni pilapen ken ya kalingkor ding Henry ngan zathau hakajaga jangka da kalingkor na ba utrai bidun bor baro Blei ke Israel uong kumni ngala pen ba ya kini kijat penrio baro da kalingkor na jong ka jinglong rao ha usim nebu khat nesar ka Babylon patkin sa shakri ya u da ba ngala IT ha u wat ya kimrat klau te unong yithu lupa Jeremiah ulaong ha unong yithu lupa Hanania to shashkor ko Hanania utrai shimpa ipi ba pi lapen shanya ya kine kipat ba ha ka jinglam ler namar kata utrai uong kumni hakmi an sabengno ipi na ka kendo ha ka nehi kasnem pin sayam namar ba pi lakren ken shoit persha ya utrai ha ka tahi kasnem hau nai bahenyo unong yithu lupa Hanania ulayam ka ktien jong utrai kasam shispa kat khandai kat khot ak khandai sau pulai hinyo pu khandai hadu prapho khandai pusan ba chispa ar to pen jnga yenga na ga jing shukwa to hi kai yenga ya ka an jome
wat shim no ya ktien ka jingshisha na ka shintur jonga na ba ngashanya ha ki rai jongi ai ba ki riunge chome kin phai shame ki do ki bateb ya ka mon chome to ka do nu jonga kan ban chanai ya ka an chome bangan om sha le ran ki rius niu ki ap tham ban ben ya pyanga nga te ngabu jingwon ya ka mon chome ngam ju ya ken riang na ki adong chome mehi melahi kai yanga ka gospel kat kum Matthew bukhoi lan nong ka bakhat saw kan khar khat lai hadu ar hui anda u jisu la yo snow ya ka ta ka khubor ula mi nang ta da ka liu ban ula le we brio sha ka jaka ba kenja ki bai ba kila yo snow shaphang ka ta kila mi na la kishno bad kila bod ya u da ka kajan u jisu ula ya da ka liu ban haba ula yo I yo bai ba babun kado lu ju u kaladap da ka jingsno sin yaki ban ula penkoi yaki ba pang jungki anda lakham no kasni ki senran kilawan shu u ban kila ong manda ka por kalapala sa ka jaka ru ka baketja to pha no ya ki pai ba ban I kin mat le thiet chin bam yala de na kishnam kim dan kam bandeng na juba u jisu ma phi ken ai chin bam yaki kila phai ktien hamni ngi don tang santli ki khu pan artli ki do kha wanra yaki shani hanga ula ong u jisu ula pha yaki brio pan shong hau phlam nangta ula shim yaki santli ki khu pan artli ki do kha ula khmiet shibneng pan ula ai ngu ya Blei ula kdia yaki khu bar ula ai haki sanran pan sam ha ki pai ba baro kilabam hapan nakadang pat ki senran kilalum khat ar shang ki lingkhot lingkhai ki batam ki rangba ki bala shongbam ki lalong kumasan hajar klem da kenya ki kentei pat ki kenna ka gospel jong utrai